step ka basuk ka bakman ya phi we baro ban ngai khu blei ya phi ha ka kyrteng ka jong trai bo nu pan im jongi U Jisu Khrist ngi ai ngo e yo blei u bala pan pau ya ka jing don ring kat ka jong u ya ka jing em ka jongi u bala lam yangi hadu ka diga khlep mar bar kar pang lamba ka miet ka bala lek no ngila yo thia suk ya ka bang ban khie pat ha ka diga step da ka jing sumar ka jong u ban yo ya diga step ka pathamai ha ka jing em ka jongi ti hashwa ya ka bangin sedang ya diga sngi ya ka bangin ya man pendep igi kam ka jongi baro tungin puson khindian ya ka ni Ka Ktien ka bakhuat ka jong blei ka benta na Ka Ktien ka jong blei ka long na ka kitab ka Jingrwai Sngewsynei ka lanong ka balai ka dekhot ka ba arphu ar bat ka ba arphu lai Ka Ktien ka jong blei ka don ban pen kermau dengan Ka Ktien ka long na ka jing isnei utrai ba om shim la bam du yangi na ba ka jing Sngewsynei jong u kim du ki long ki ba thamai man ka step ka ba krau ka jing yai ne jong me ki para banget ki ba iet ngi ai ngu e yo blei ba uni u blei u ba mangi ngi nget u blei u ba mangi ngi shakri u long u blei u ba im ba u ba shisha u long u blei u ba don ya ka jing iet ba de ka jing Sngewsynei u don ya ki khmat ka jong u ki ba ma u pek ba u yo i ha ba ki khun ka jong u ki don ha pedeng jo ka jing Sngewsi ki don ha pedeng jo ka jing khuslai ka jing no mynsiem bat uni u blei u long ru u ba don ki skor ka jong u ki ba u yo sngo ha ba ki khun ka jong u ki duai ki khot kerpat ki ut ki yam ha khmat jong u yo sngo ya kata bar ngi ai ngu yo blei ki par banget ki ba e ba pedeng jong ka jing lenti ki ba e ki ba klan ya ka bangla dai ban mat kan re bangla phai show blei ngila khot kerpat yo u blei u yo i yangi u yo snow ya ka jing kerpat ka jong ya ka ba u la pen pau ya ka jing isnei ka jong u ya ka jing iet ka jong u ha ka bangi long kumni kumbangi long hadu ka ni ka khlep mat ka ba manta ba Ka Ktien ka jong blei ka ong na ba kata ka jing Sngewsynei jong u kim du no handai ki long ki ba thamai mala ka step ka jing Sngewsynei ka jong blei kam shim la du no na ka banta kita ki ba phai shu kita ki ba wat ya ka khmat ka jong u si ki para bangai ki ba iet ka don ka por philamat ya ka ba kum kita ki jia lenti ka jing Sngewsi ka jing yam ka jing pat do nut philamat ka jing khuslai phi mat ka jing tenju ha ka jing em ka jong phi ha ki yeng ki sem ka jong phi ani ai ngo yo blei ba phim shim na sange asa ha jo phim shim la yeng ha jo handai kumno phila ban yat na ka wi ka senjam shakawai pat ka senjam kumno phila ban beteng ha ka jinya lentik ka jong phi na ka wi ka sngi shakawai pan ka dei ka ni kan ka jing iet bat ka jing isnei ka jong blei ba kam shim na du no na ka banta jong abat jong phi bat na ka banta kita ki ba shania ha u nama ka ta ka jing Sngewsynei ka jong blei kan du no handai ka long ka ba thamai mala ka step ko mangi yo ya kan ka step ka ba thamai na ka wei ka step shakawai pan ngi yo ka sngi ka ba thamai bat ngi snow kamandru ba Ka Ktien ka jong blei ki atho ba ka ni ka jing Sngewsynei ka jing isnei ka jong blei ka long ka ba thamai manla ka step manla ka sngi ba Ka Ktien jong blei ka dam pen kot ya kan ki Ktien ha kan ka dekhot ka ba arphu lai ka ba krau ka jing yai ne jong me ka krau palat ka ka jing yai ne ka jong blei ha pedeng jong ka jing plot ka jongi ha pedeng ka jing bamla ka jongi handai ka ni ka jing yai ne ka jong blei ka jing yai ne jong ka jing iet ka jing isnei ka jong kam sim la e no ya ka jing em ka jongi ha ka bangi long kumne ka bangi long hadu ka ni ka khlep mat u blei un isnei ban kurphu lengba ini jingpuson ni ba khndiat na Ka Ktien ka jong u dongina phai show blei ha ka jing duai tung ne duai kumne pat au blei bat khupa u jongi ba hapneng ni ai ngu e yame kan ablei na ka banta ka jing don ring kat ka jome ka jing isnei ka jome ko trai ya ka ba mi malayalam ya ka jing em ka jongi malayalam ki yeng ki sem ka jongi ha ka bangelong kumne ka bangelong hadu ka ni ka khlep mat ni ai ngu kan ko trai lengba ka mien ka ba lek no
melari melasumaringi tat hadup ngila yo pat ye kan step ke bathamai jong kan sngi ke bathamai nyai ngo kan ko tra shwa bagin salet chiki kam ke jongi niwan kan ko tra ban wa ning kong ke khmat ke jome niwan ban wa Ka Ktien ke jome kan ablei ban ngis ngau kemen ko tra ban aingu uru yeme bagan ke step ko try melakeren yangi melakar khui ngi Ka Ktien ke jome ya ka ba me pen kan mau ko try ba Mawlong U Blei bodon ni ke jing Sngewsynei but ho kan ko try be it ya ka ba me memshim la no yangi ka weiru ka khlep mat ya ka bangilong kumni ko bangilong ho kan ko try ngi aingu bangi don yeme U Blei uba uba shisha U Blei jo ka jing snei Mawlong me U Blei uba don yeke mat ko try ke ba me yo ko try bangi don ha pedeng jong ka jing Sngewsi ka jing khuslai ka jing no mynsiem ka jingi Mawlong U Blei ko try ba don gi skor uba yo sngow ha bangi ngi khot karpat yeke khmat ka jome yeke jing snei ka jome but kumta kan ko try be ni aingo bagari ka jing snei ka jome ko try kam shimla du no kan ko try walang la deban ya kena Blei yeke jing lenti ke ba ke ba kalan ni la deban mat yeke umat ni la deban mat yeke jing thang ka jing jingi ni la deban mat yeke jing tunju ke ba meding ni la deban mat yeke jing ke ba bun jat ka jing jingi ande try be ngi aingo bagan ka jing ba ka jing Sngewsynei jome ke shimla du no kan ko try ba Ka Ktien jome me pen kan mau kan ablei maong ko try baga jing snei ka jome ka long ko try ka bat mai manla ka step kam shimla du no kam shimla ja no tang shi teng por ane maong ko try medan ko ta ka jing snei jome ke bat mai manla ka step try Jisu tu snei kan ablei jo ya ka ban ya lam yingi lingba jong kan ka sngi lama ki kam ke jongi baro ke bagi dan man pendam snei ban kar khu yingi lama kan ka sngi bagi IT kan ko try ya kan ka sngi ya ka jingim ka jongi haki sangti ke jome tu snei kan ko try ban sha skor ya kan ka Jingrwai ka jing khot karpan ka jongi namangi pan ni kene baro haka kyrteng jong try bo nong pen jongi U Jisu Khrist menta ba chedoki bom ju kutru amen U Blei Un snei ban kar khu yangi U Blei nang ta ka buram ka jong amen